Ka HYC Kseh Pyndeng Unit bad ka HYC Mawryngkneng Circle Women's Wing ki la ïoh ban leit ai jingïarap sha kawei ka longying kaba hap hapoh ka shnong Kseh Pyndeng. Kane ka longying kaba la mad ïa ki jingeh kaba la ban ïa kane ka longying, kumta na ka liang ka seng ryngkat ka jingïatreilang bad ki ASHA Anganwadi ki la ïoh ban leit ai jingïarap sha kane ka longying. Ha kane ka jingleit ai jingïarap la ïadon lang ruh u General Secretary ka Mawryngkneng Circle Samla W Warlarpih, u Vice President Chesterwell Sohtun, Ïohpdiang Warlarpih, President ka Women's Wing, Samla Plilat Ryntong, u President ka HYC Kseh Pyndeng Unit, la ïadon lang ruh u Secretary kane ka dong kaba hap hapoh ka Kseh Pyndeng. Te katkum ka jingeh kaba nga ïohi ïa kane ka longying hangne ba nga long kum ka Anganwadi nga shait wan home visit. Te nga ïohi ïa ka jingeh jong kane ka longying te nga pyntip sha kane ka seng. Bad nga ai nguh ba kane ka seng ka kloi ban wan sha khmat ban wan ai jingïarap ïa kane ka longying. Te nga ai khublei shibun ïa ka kum ka seng kaba kloi ban wan ha kane ka por ban ai jingïarap ïa kane ka longying katkum ka jingkyrpad jong nga sha kane ka seng. Khublei shibun. Bun ha ka, kumba kane ka por ka long kaei kaei kaba long pynkyndit bad pynsngewtynnat shisha ïa ngi na ka liang ka dong ba na ka liang ka seng jong ka HYC Kseh Pyndeng Unit bad kumjuh ïa ka Women's Wing jong ka Mawryngkneng Circle ka la lah shisha ban noh synñiang ïa kane ka longying kaba plie ka longying kaba shem ïa ka jingsynshar bad kumjuh ïa ka jingïaid beiñ noh ïa ka pa jingshun. Te na ka liang ka dong ngan wan ktien ïa i bad nga khublei ruh ïa u President jong ka Kseh Pyndeng Unit bad kumjuh ïa u President jong ka Women's Wing. Te tang kine hi ki ktien ka long ka jingai khublei bad nang ïai kiew shakhmat shaphrang ïa kiei kiei ki kam kiba phi nang trei bad ka jingnoh synñiang ka jong phi ka long hi ka jingkyrkhu ïa baroh bad kumjuh ki jingkyrkhu. Bad kine ki ktien, khublei shibun.